Ka Phawar kaba 13, dkhot 24, kaba ong: Jar uba tyngkai ïa u dieng sympat, u isih ïa la u khun, uba ïeit ïa u, u dukhi ban sneng hikai ïa u. Ka Phawar 13:24. Jar uba tyngkai ïa u dieng sympat, u isih ïa la u khun, uba ïeit ïa u, u dukhi ban sneng hikai ïa u. Kane ka jingthoh bakhuid kaba ngi shait pule bunsien haba ngi ai jingsneng ïa ki khun ki jong ngi, haba ngi ai jingsneng ïano ïano, ngi shait pule, ngi shait pynkynmaw ïa kane ka Phawar, lynnong 13, dkhot 24. Kumba ngi ong ha ka ktien nongwei, ka discipline. Ka discipline ka long kaba donkam haduh katta katta ha ka jingim jong ngi ki briew. Bunsien haba ngi kren shaphang ka discipline, ngi mutdur bad ngi tharai ba ka dei ban don tang ha ki khynnah skul. Hynrei em. Ha ka jingim jong ngi uwei pa uwei, kum u briew, kum ka briew, ha kane ka pyrthei, ngi dei ban don kane ka discipline. Lada ngi long ki briew kiba don ne kiba practice bha ïa kane ka discipline ha ka jingim ka jong ngi, ngin lah ban ïoh ïa u soh babha jong ka jingim. Ngin sa long kiba khuid, ngin sa long kiba sngewrit, ngin sa long kiba jop ha kano kano ka kam kaba ngi trei. Bad ngin ïoh beit ïa u soh jong ka jingim, u soh babha. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi u Jisu lyngba ka gospel kaba ngi ïohsngew, ka gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 6, dkhot 43 haduh 49, u Jisu u kren shaphang ka jingim jong nga jong phi kum ki briew kiba shong kiba sah ha kane ka pyrthei, ba ngi dei ban don kane ka discipline. Lyngba ki artylli ki pharshi. Kaba nyngkong, u Jisu u kren shaphang u dieng bad u soh. U dieng uba bha un pynmih ki soh kiba bha. U dieng uba sniew un sa pynmih ki soh kiba sniew. Ngim lah ban ïoh ki soh babha na u dieng uba sniew. Bad kumjuh ruh na u dieng babha ngim lah ban ïoh ki soh kiba bha. Kane kaba u Jisu u kren ha ka gospel ba mynta ka sngi lyngba ka pharshi kaba nyngkong, u dieng bad u soh. Kumba ha kaba kut jong ka pharshi kaba nyngkong, u Jisu u ong ba kaei kaba don hapoh ka dohnud ka jong ngi kan sa mih habar. Kaei kaba don hapoh ka dohnud ka jong ngi kan sa mih habar ha ki kam ki jam kiba ngi leh, ha ki ktien kiba ngi kren. Kane kaba u Jisu u ong. Dei namar kata ka daw, kaei kaba ngi kynshew, kaei kaba ngi buh hapoh ka dohnud ka jong ngi kan sa mih ha kawei ka sngi. Wat la dei kaba bha ruh kan sa mih kum ki soh kiba bha. Lada ngi kynshew, lada ngi buhrieh kaei kaba sniew ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi, khlem pep ha kawei ka sngi kan sa mih beit ha lyngba ki kam kiba sniew. Kane kaba u Jisu u ong. Dei namar kata ka daw, ka long kaba kongsan eh ïa nga bad ïa phi ba ngin don kata ka choice kaba bha, kata ka jingjied kaba bha. Ngi dei ban jied ïa kaei kaba bha. Ngi dei ban kynshew keiñ ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi kiba bha, khnang ba ngin lah ban pynmih ki soh kiba bha. Kane kaba u Jisu u ong ha kane ka pharshi kaba nyngkong lyngba u dieng bad u soh. Bad ha kaba ar pat ngi ïohsngew ba u Jisu u kren shaphang ki nongrim. Ki arngut kiba trei ne kiba shna ne thaw ïa la ka jong ka ïing. Uwei u briew uba stad, uwei u briew pat uba bieit. Uba stad u leh kumno? U sngap ïa ka ktien ka jong U Trai bad u im ïa ka jingim ka jong u katkum kaba U Trai u la kren, katkum kaba U Trai u la pathai ïa u, katkum kaba U Trai u la hikai ïa u. Bad haba u tei ïa kata ka nongrim jong ka ïing jong u, haba u tei ïa kata ka nongrim jong ka jingim ka jong u, ha ka ktien kaba U Trai u la hikai ne kren ïa u, kaba U Trai u la pathai ïa u, ka ïing jong u ka long kaba skhem. Hynrei uto uwei pat uba bieit, ne uba duna ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat, Ne ïoh lehse u dei u briew u bym ñiewkor ïa ka ktien kaba U Trai u la kren, u leh kumno? U sngap ïa kaei kaba U Trai u la kren ïa u? U sngap ïa kaei kaba U Trai u la hikai ne la bthah ïa u, hynrei um patiaw ïa kata ka jinghikai, u khlem im ïa ka jingim ka jong u katkum kata kaba U Trai u la kren ïa u, jia aïu ïa u? Jia aïu ïa u? Ka ïing jong u kan sa khyllon, kan sa duh noh. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Jisu sa shisien kein u khot ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban pyrkhat bha. U Trai u kren ïa nga bad ïa phi man ka sngi. Ym dei man ka sngi hynrei man ka khyllipmat U Trai u kren ïa ngi. U kren ïa ngi ha ki bun ki liang. Dang step haba phi wan sha ka Mass kaba khuid, phi ïohsngew ïa ka ktien kaba U Trai u kren. Phi ïohsngew ïa ka khubor babha ka jong u. Kane ka dei ka jingkren jong U Trai. Dang step haba ngi khie na ka jingstep, U Trai u la kren ïa ngi. Haba ngi leit sha ka jingtrei, lyngba ki kam kiba ngi leh, lyngba ki jingïakynduh jong ngi ha ka jingim, U Trai u kren ïa nga bad ïa phi lyngba kito. Haba ngi ïatreilang bad no bad no, ka jingïakynduh jong ngi bad ki, ka jingkren ka jong ki, ka jingkhana ka jong ki, ka jingbthah ka jong ki, jong ki para briew jong ngi, jong ki kmie ki kpa ki jong ngi, ki paralok ki jong ngi, U Trai u kren ïa ngi ha kane ka rukom ruh kumjuh. U Trai u kren ïa ngi ha ki bun ki liang. Hato ma nga bad ma phi ngi long uta u briew ba seng ïa ka nongrim jong ngi, ne ka ïing ka sem ka jong ngi, ne ka jingim jong nga kum u briew, ne kum u Khristan, kum une u briew ba stad, ne kum une u briew uba bieit, ne uba duna ka jingsngewthuh? Ha ka jingshisha, ma nga bad ma phi ngim long ki bieit, ngim long kiba duna, hynrei ngi biang na dong sha dong. Ha ka jingmut ka jingpyrkhat ngi biang, ha ka jingnang ka jingstad ngi biang, baroh ngi biang na dong sha dong. Hynrei kaei kaba duna ha ngi, kaei kaba jia ha ngi, ba ngi ngim patiaw ïa kaba U Trai u kren. Wat la da ngi sngap ïa ka sur kaba u kren, hynrei ngi khlem patiaw ïa ka, ngi khlem shim ïa kaei kaba U Trai u kren. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, kumba ngi ong naduh ba sdang, kumba ngi la pule na ka kitab Phawar ka lynnong 13 dkhot 24, uba u jar uba tyngkai ïa u dieng sympat u isih ïa la u khun, uba ïeit ïa u u dukhi ban sneng ïa u. Ka discipline ka dong kaba donkam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada ngi kwah ban pynmih ki soh kiba bha, discipline ka long kaba donkam. Lada ngi kwah ba ka ïing ka sem ka jong ngi kan skhem kan neh, lada ngi kwah ba ka jingim jong nga jong phi kum u Khristan, kum ka Khristan, ka long kaba skhem, ka long kaba hok, ka long kaba shisha, kaba sida, ngi dei ban don kane ka discipline. Peit ïa la ka jong ka ïing ka sem jong ngi. Ki ïing ki sem jong ngi ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, ha kane ka balang ka jong ngi, ha kane ka parish ka jong ngi, ha kane ka juk jong ngi mynta, ha kane ka ri jong ngi mynta. Jia aïu? Ki khun jong ngi kim don shuh ryngkat bad ki kmie ki kpa. Kim sngap shuh ïa kaei kaba ki kmie ki kpa ki kren. Balei? Namar ba naduh ba sdang ka jingim jong ki, ma ngi hi kiba la heh la san, ma ngi hi kiba hap long kita ki lynti na ka bynta jong ki, ngim shym lah ban ai ki kata ka jinghikai kaba bha. Ngi ngi tieng bad sneng. Ngi ngi kynran dien noh haba ma ngi ngi ïohi ka jingduna ka jong ki. Namar ngi ngi tyngkai ïa uta u dieng jong uba ngi hap ban sneng ïa ki. Ngim ju hikai ïa ki, ngim ju ong ei ïa ki, ngi ai ïa ki katba ki kwah. Ngi shah ïa ki katba ki leh. Kane ka dei kaba ngi ngi kynduh ne ngi ïohi ha kane ka juk ka jong ngi. Nga ai ka nuksa tang ha ka jingïadei jong ki kmie bad ki kpa bad ki khun. Hynrei ym dei tang ha kane ka liang, ha baroh ki liang haba ngi peit. Lada ngi peit ha ki kam sorkar, lada ngi peit ha ki kam imlang sahlang, ne ha ngi peit ha ki kam balang, ne ha kano kano ka liang, ngi ïohi ba kane ka duna shisha ha ka jingim jong nga bad jong phi kum ki briew. Kumba u Jisu u ong ha kaba kut eh jong ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi. Kito ki bym don kata ka discipline ha ka jingim ka jong ki, kin sa ïoh mad ïa ka jingjot kaba shyrkhei. Kito ki briew ki bym patiaw ïa ka sur kaba U Trai u kren, kito ki bym sngap bad ban im kiba khlem im ïa ka jingim jong ki katkum kaba U Trai u la kren, kin sa ïoh mad ïa ka jingjot kaba shyrkhei. Ym dei tang ha kata ka jingim ba lawei ka jong ngi, hooid khlem pep, ma ngi kum ki Khristan, nyngkong ne shaba ngi tieng ban ïoh ïa kata ka jingjot kaba shyrkhei ha ka jingim ba lawei jong ngi. Ngi kwah ban ïoh ïa kata ka hima bneng, kata ka jingsuk bneng. Kane ka dei kaba nyngkong. Khlem pep, lada ma ngi ngim patiaw ïa kaei kaba U Trai u kren, khlem pep, ko hynmen ko para, ngin ïoh ïa kane ka jingjot kaba shyrkhei. Hynrei, wat ha ka jingim ba mynta jong ngi ha kane ka pyrthei ruh kumjuh. Lada ma ngi, ngi long kita ki briew kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, bad ngi ngim im ïa ka jingim jong ngi katkum kata kaba u kren, u la bthah ïa ngi, ngin sa ïoh mad ïa ka jingjot kaba shyrkhei. Kane kaba ngi la ïohi ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Kane kaba ngi ïohi ha kane ka shnong jong ngi mynta. Kane kaba ngi ïohi ha kane ka ri Khasi jong ngi mynta. Ka jingjot ka la shlei. Ka jingjot kaba palat shisha haduh katta katta. Balei? Namar ba ngi ngim shym patiaw ïa kaei kaba U Trai u la kren. Ngi ngim shym kynshew ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ngim shym kynshew ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga bad jong phi kiba bha. Ngi ngi la kynshew tang kiba sniew, tang kiba sniew, dei namar kata ka daw ka jingjot kaba shyrkhei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, haba U Jisu u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin puson shaphang kine ki artylli ki point, to kein ngin ïa pyrshang kat la kat ïai ba ngin im kata ka jingim ka jong ngi, ba ngin kynshew ha ka dohnud, ba ngin kynshew ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi kiba bha, khnang ba ha ki kam, ha ki ktien kiba ngi kren, kin mih ki soh kiba bha. Bad kumjuh ruh ba ki ïing ki sem ka jong ngi kin long kiba skhem haba ngi long kiba kloi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, bad ban im katkum kata ka jingkren, katkum kata ka jinghikai ne ka jingbthah ka jong u. To kein ngin khabrip ki khmat jong ngi mynta shipor ngi duwai. Ngi aiti lade ha U Jisu. Ngi kyrpad ba U Jisu un phah U Mynsiem jong u ha ngi iwei pa iwei, ba ngi lah ban im ka jingim jong ngi katkum kane ka jinghikai kaba U Jisu la hikai. Khnang ba ka jingim jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi kan ym ïoh mad ïa kata ka jingjot kaba shyrkhei, hynrei ngin ïoh ïa kata ka jingaiei ka jingkyrkhu, ngin ïoh ïa kata ka jingpynim kaba U Jisu hi da lade u la ai ha ngi. Jisu ba ïeit, ngi aiti lade ha me, wan ban ïarap, wan ban kyrshan ïa ngi, ba ngi lah ban kynshew ne ban ri ïa kaei kaba bha ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingpyrkhat ka jong ngi. Khnang ba na ngi kin mih ki soh kiba bha lyngba ki ktien kiba ngi kren, lyngba ki kam kiba ngi leh. Bad kumjuh ruh ba ngi lah kein ban tei ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ïa ka jingim jong ngi ba marwei ha ka ktien kaba me hi me kren ha ngi man ka sngi, man ka khyllipmat. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.